U nong hikai urung ha kelas u shim yau chok bat u keli ya ki kena mano batip kat no ga jingkia jong une u chok jong une mau tho ki kena ki jubab ngimtip dasar tang ba kia ru tiup to nong hikai u khot yu we ni ki baruang namar ba piong ba une u mau tho kia bat yau neu mau tho hakti bat rai u hajrong ba kiwei kin yoi tiup tau khna wan dak jing kemen bat yau tau mau tho bat usdang ban ra ba baro kin yoi hadin minit kakti jung u kelas dang ban hiar bat hap uno hikai uong wat penhab ya kakti ra be shajrong namar ba piong ba u mau tho kia kumta u ra biang hadin san minit kakti kano biang bat hadin kat san minit kakti kala no shadu shadam jung u hang tau nong hikai uong kumba kakti jong pi kathaj no bat kahiar wat lada u mau tho ubam don jingkia ru wat lada u mau tho don jingkia ru kumju ru nong hikai uang ki pop jong pi kamtam ka jing bom la ban map jong pi wat lada idei ibarit ru lada pi bunut bat pi bat slam yaki pin thai ban ra eki bat satang kat no u sengkai jong pi u no bat pin hap ban dem pat ban penun kam dau ding du wong bret no ya kita ke jing bunut jong pi ya ke jing bam map jong pi bat pin yo ke jing sting pin yo ke jing koi ha ka liang ka met ka phat bat ru ha ka men sim haka gospel kebangi pule mentaka sengi uji suong kumta lada piwan terwa jen ai haka duwan bat pi ken mau ba upara jong pi udon persya epi do i no ya kita gijin terwa hakmat kaduwan bat do lej bannya sukshwa bat lampara nangta sawan biang ban terwa ya ke jen ai hau blei kani kajing ong kakdeu shepang kajing kordor jong kajing map para Kristen beije map om namar ba pidon dau ba bat pi yeshun yano Henry map wat lada don dau baki we kin shun ye pi tim ne em nga so kmen ba ban yu i ki kun samla jong kabalang mamanta kila so thu shepang ka jing kordor jong ki sakramen bat kam tam ya ka sakramen jong ka jing pen yesuk hakini ki news nem bangala shong la sa hangne ha youth center ki bun ba ki khana samla ki balai college ki shaiwan bor hangne ha office ne haying maneru na ka benta ka ne ka sakramen tinga kan mau kerpang ye yuwe i samla shenrang i ba pule hakwe ne kini ki college ki bulan hang jan hang ne ipoi jan man la kapor shagane ka sakramen na ka benta ka ne ka sakramen jingpen yesuk hoi ke i kapapen kan mau kerpang ya nga ya ini i samla kalong ba iwan pla kiju shikiju kijing bakla te hagui ga sngi nga ong i ki leit suk ngen ya kendu biang la shai habai yo sngo ya gane hikiu jing dom mati o ya nga padar pi kwa ngan le kiju shikiju ki pop
พี่องค์เงียกันดุเบียงละใช้นี่ ngài jumpa pi ida ke jingpu sabar king ong om ba pin le ki ju shi ki ju ki pop ne ba pin repeat i ki jing bakala ki ba pi sai wan pla bor Henry ngo ong i ba pin sngo tu ba man ba pi wan sha ka sacrament u blei u map e pi u blei ke jing map man ba pi wan sha ka sacrament bat pi pen map u blei u map compare what da ki spa ne da ki lak sin ru u blei u map para Kristen ba i mat kerpang pi ki bangai hau Jesus Christ pi don jingpang bat ki jingkia ka men sim pi don ke jing bam ko ha ka met yo le se pi dang bat sa ya kita ki mau tho ha ka jing im jong pi yo le se pim pan map ya no re no yo le se pi dang bat sa ya ka jing ya kan at ka jing bu nut yo le se pi dang bat ya ka jing ya mai ka jing ya nya ka jing bam so thu jing mut a yeng a sem yo le se don nap deng jong ni ki badang bat sa ya ka jing sarong ka jing hang a mei bat kum ta ter ka pa bahai ngi panik pen yesuk ta ka daw ka gospel ka bangi pule men ta ka sengi ka ong kum no ki lek ban yesuk bread no ya kita ki jing bu not ki jing kan at ka jing la jungi ban map yi ki wei ngi ban tip ye kan ne kas dang shwa ta ka bangi la ban map ya le de map yi ki jing bakla la jong map yi ki jing duna la jong kan ni kan penlong yengi ki bala ban map ye ki wei but habangi map ye ki wei ngin sting ka jing im but ngin yo ya ka jing koi ka jing kya ka bapura ka jing map ka pen lai luit yengi kan ne ka de ka jing hikai ka bangi yo sngo ha ka gospel ka ba man ta ka sengi but karpang komen ko para ba ije hau Jesus Christ ki bangai hau Jesus Christ hakane ka ayom jingkerku ka ayom jongalen bakoy ka balang ka khot ka wer nga ba de pi bangi de ban map ya gitu ki balale bakla yangi map yaki namar ba ngede ki Kristen ngede ki nong bul jong Christ ong boro-bor ya kane ngimla banlong kinong but jong ukris lada ngim pertu but yu ukris ulong ublei jong kajing map na kata kadau ngihap ban ya map mar keliang map om tang sisin om tang asin Hendry man kasin ba kita kinong le bakla kipan map ngi hap ban map kumta menta kasngi do ngin shim shi jam bat lek ong yano yo le se don ki ba ngim pat yasuk in ong ki ba ne kong ne mama map mo bat ai ba kata ka jing ong kan mi nan do nut naman sim bat nga kuburi ka ne pin sa dap dag jing kemen bat ka jing suk kentang ye wai ko ki kun jong ublei nga kwa ban ong kan ne ka wei ba ka jing long ba kan sai tam jong ublei ka dei ba ulong u ba map lada pila puli benia haya ka gospel na lor ba ublei udei ka jing ik
uso jong ka jing I jung u, uso bapura jong ka jing I jung u, kadai ka jing map. Hai ngilap ka gospel ba, u blay ni u jisu, u bunut ni u kwa ban penher kaput. Pen ban u kwa ban map, mat man pen Yesuk ya baro. Namar kata ka daw geng, ladang ngimap, ngipen Yesriyim ya ladi ban u blay. Bun ba ki briu hakane ka imlang salang menta, kidang mut ba, tang ubat lot un map, ubah klain un penhiar kaput. MP, kadai pen ban dak hongpong. Ubah klain keng umap, bat bun sin ubat lot umla ban map. Pejau jisu halor kading pena. Ubah klain, ubah krau, ubah klain na ki baklain du. Henry uong kumno, pa, tumap yaki, namar kim syemtip ya kebaki lale. Kunta, komen ko para ba ije. Haba ki briu ki benye pi. Haba ki briu ki kento lai piu jai syapang jong pi. Haba ki briu ki tat ya pi haki social media, haki YouTube. Map. Namar papila Yesriyim kum u Jisu. U badai, u blay, jong kacing map. En yero yau Jisu Kris, junom la junom. Amen. Dungin ya dem kakli, ngin duai markeliang, kam tam yole se don, kibriu ki bangim pala ban map. Balang ba kebor jong u Jisu, ngin la ban map. Kenang bangin yo ya ke Jisu. Kaburom hau kpa, bada hau kun, bada hau mensim bakuit. Kumba kalalong haka banengkong, kumjuk mantap borobor, junom lai junom. Amen.